Nahapan yakun banyang skem Hagaman sinati pa kasngikan kila Kacing-cing jarangan jo shisha Nahapan ngek halade Watla ka bertaikan om la Kasur hahmat ka om shisha Wat sangeh no Lada nga mano no pa Lada men taka no pa Kineki ching he kilong Tang ka ching peng he Ladangan yakun Ngan pechak ne Unay unwan siya Kalenti chong nga Kasngi kan long chong nga Ki jin tân ki peng ki mau ya ka men cho Hin rei ka jin tươi men ka lại ka jin chong Man la ka jin ha ka long ka jin hi kai Yang tiếng bát yai shak mat Ngayoh burha kalir batslap Ngan kelaya ka cinca burong Kasur basken ka om shisha Wat sangeh no Lada na mano no pa Lada men taka no pa Ki ching he kilong Tang ka ching peng he Ladangan yakun Ngan pechak ne Unay unwan siya Kalenti chong nga Kasngi kan long chong nga Ngan pechak ngan kiu siya kram Ngan kalenti ka pen skem Pechak ne Wat big no siya madan Jing shai ka apha ka nong grim Lada nga mano pa Lada men taka no pa Kineki ching he kilong Tang ka ching peng he Ladangan yakun Ngan pechak ne Unay unwan siya Kalenti chong nga Kasngi kan long chong